Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Uba rotel kong sit uwe nagi try shnong ka kong thong kathar shnong kaba upanya ru ikijaka jung okai perthai ha kong thong heritage village ulali shimbenta ha ka rally wallam jungsuk bat pinram ki comes new ki bala jak than sora. Uba rotel kong sit u chairman ka Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation Ltd Shillong ulapan pau ka jung sngolam mi ka jung sha penyam ya ura jara guvanchi. Ha gajuk ka por upen pau ka than sora baro ka wei ka sngoram na maga jungsha but nam ya ka dong ka than ha ka wei kalyang u additional deputy commissioner and in charge subdivisional officer sora ulakon ya ki nong sora ban ai ka jingtre lang bar ka sarkar wang ka jingjia ha sora ka long ban pene e ka buram ka akor ka jinget li ban num ailat bandon ka jing thobria ka basniu uma chalam ya ki pat sora ba kin buram ya ka tin bat bandon ka jing idri